kedai ko All India Radio Shillong ko kubor ban puledo Richmond Kharluki. Kimat bakongsan jong ko kubor mentaga step. Ka India kalala aban aitika ya dana ke jingpang COVID-19 da palat shpau klur teli haduk menta. Ha West Bengal nyopon reo point iwe hinreo na kasispa kinong tap vote kila poi ban tap vote nen kesni. Ban ke sarkar Meghalaya kal penthamai ki kendon ban yada kebayadai ba ke jingrong syaka jela na ke daw ke jingpang COVID-19. Ka kubor ke babenya. Ka India nen kesni kala poi syaka thong ba aitika ya dana ke jingpang COVID-19 da palat shpau klur teli kitika. Katrat ka koi ka khya ka itho ba ke India ka dikari ka bastet tam ka pertai ban aitika hapo ka prapusan sngi. La ban pen kan mau hang ne ba ke jing aitika ha India kelas dang ha ka khan terek ubnai kala lengkot menta kesnam. Ka United States kala ai khandai puar million teli kitika ha ki prapusan sngi bat ka China kala ai 100 million teli kitika ha ki prapusan sngi. Ka ba pen i ba ke India ka dai ka we ni ki bastet tam ban aitika ha ka pertai. Ya ketika utsaf an penlong hakaleng kari na do mentagasngi benele persya e kejingkiu ya kibayo e kejingpang COVID-19. Ya kene ke program ITK patba an penlong hadu ka khatsau terik menta ubnai. Layawer ban chimtika patba na kebenta kejingpang COVID-19 da menteri rang ba do kari Narendra Modi. Menteri rang ba do ula kentui kisamla ban wanca khmat ban yarap ya kinong song balarang ba bat kiwe-kiwe kibadan kam ban penrung kerteng banyo ketika ya dana kejingpang COVID-19. La ban penrung kerteng leng ba kejing yarap ka Cowen portal bat ka Arogya Setu app. La ru ban penrung kerteng haki jaka kiba ya ketika. Ka Election Commission kala pentip nen ke janmiat bah nyopu henreo point iwe henreo na kasispa kinong tap vote kila poi banwan tap vote hado san baje nen ke janmiat ha ke benta basau jong ke jinge tap vote aga jela West Bengal. Ya ke jinge tap vote la penlong haki khat san hajar khandai spa sopo teli ki jaka tap vote haki sau pusau teli ki constituency. Naki kubor balayo naki nongpet perman balabo kerpang kaladon ka huri-hura ha kawai ke jakat vote ha Sital Kuchi constituency ha Kuch Bihar balahap ban pensange e ke jinge tap vote. La penmi hukum bahap ban sepenlong biang ya ke jinge tap vote ha kene ke jaka. La le ya ka jingkemi lengba ka webcasting ha palat sanpo na ksispa ke jakat tap vote ke bakam chong sir kenang ban penyo ya ke jinge tap vote ka bayat bet. Ka Election Commission nen kesngi kala hukum ban penlong biang ya kejing ya tap vote ha ki sautuli ki polling station ha ke benta basha the jong jela Assam. Kini ki sautuli ki jaka tap vote kila dep kejing ya tap vote ha ke benta baar jong kejing ya tap vote ha ke jela Assam ke belalong ha ka shitarik ubna yayong. Secretary ka Election Commission ulatho show Chief Electoral Officer ke jela Assam ban penlong biang ya kejing ya tap vote ha kini ki jaka ha ka arpo terik menta ubnai namar balami ki huri-hura hakini ki jaka tap vote. La ban pen kan mau hang ne baga jinge tap vote balai benta kelalong ha ka jela Assam ha ka arpu nyau terik ubnai leber ka shi terik uyayong bat ka handru terik uyayong. Ka jing nyau vote kan long ha ka ar terik ubnai jemmang. Kanego kubor kawan chapi nak All India Radio Shillong. Laitili kijing blian bangi baro ngide ban bot perkhing banyada bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Dangmas ne jing dakmut bat shentur. Penjingai iwai na iwai pan habai dan lang haju. Sait bahaya kikti bat betab bahaya ka kemat bat le kita bonsin. Tu minit relang bani le persya ya kijing pang COVID-19. Naga Shillong Station jong All India Radio ngide beteng biang ya ka kubor. Ka sarkar Meghalaya nen kesngi kala penthamai ki kendon bedai bat ka jingrung syaka jela naga daw ka jingpang COVID-19. Baro ki breu ki berung syaka jela Meghalaya ki hab ban register shwaya lade ha ka meghalayaonline.gov.in/covid/testing bat ki hab ban download ka Arogya Setu app. Lale ekane naga daw ka jingkiu ha ki bayo ka jingpang COVID-19 ha ki babon ki jela ha kari. Ha Meghalaya live khundai ngot ki breu kelio atmai ke jingpang COVID-19 henen kesngi. Pada kini ka jingdon ki breu ke berang don unu kunyang jingpang ha Meghalaya kalong arspa arngut.
Nagine, shispa sopu prangut kidai naga distrik East Khasi Hills, arpunyaungut naga distrik West Garo Hills, katsaungut naga distrik Ribhoi, arngut naga distrik West Khasi Hills, saungut naga distrik East Jantia Hills, hendreungut naga distrik West Jantia Hills, bat iwei naga distrik South West Khasi Hills. Kibala kala daduk mentah kibadon yunuk nyang jingpang kilong, shispa asan puwai ngut. Ban aingo aidem yau try nong bu nong thau ubala the sei ki jingkerku ka seng khasi seng kme ka lapenlong ya ka shat suk mensiem halumpung weking jayau shalong kane ka shat kala sedang da ka nok jat henin gesngi hashwa ban sedang ka jingshat lapenlong shwa da ka jingkentiau ya ka lama jong ka seng bat ka duai ka pirat kane ka shat kan long menta gesngi bat kan kot la shai gesngi Man la kesnem la jusaki bagane kashat kalong ka basyong shet bat bon ki briyo bat kinong jungo kai perthai ki juwan man saki. Hendrai na kadaw jong ka jingpang COVID-19 menta kesnem la perkheng bha bat omsha bon ngot than kinong shat bat kinong wan pet kai bakin rong syakalempung. Hashwa ban rong syakalempung labot perkheng bhai ki kendon maneda na ka jing sapriang ka jingpang COVID-19. Wat hapdeng kineru kane kashat kalong hi ka ba isyong kun. Ya ka conclave bat ka technofair halor ka jing tray ka science ban pentlador ka jela Meghalaya lang baki but jing start ka juk bamenta lapen kot no hanin ka sngi hasilong ya ka bala penlong da ka Northeast Center for Technology Application and Reach Nectar ha kane ka lumpong ka CSIR CMERI kala peninami ki but tray kam halor ka rukom ban lumi ki nyot ki but tray kam na ka bor bayo na ka sngi ka jing pen khoj ya ka bat kiwei Habaya snokti ya ka jingrakhe bat ka perthai barok ka wei halor ka jingrakhe ya ka World Homeopathy Day ban kan mau ya ka lengkho sngi kha ba arspa andru purus nem jong nang seng jong ka rukom sumar homeopathy u Dr. Christian F. Samuel Hahnemann la rakheru ekane ka sngi ha Shillong Nongston bat Nongpo ha Shillong la rakhe ya ka sngi ha ka Northeastern Institute of Ayurveda and Homeopathy neya ha mau diang Shillong nen ka sngi ha Nongston la rakhe ha ka office District Medical and Health Officer rengkat ka jinge trailang bat ka Ayush Mission ha Nongpo la rakhe ha ka St. Paul's Parish Hall ki nongkren ha kini ki jingrakhe kila kren syapang ka jingkong san jokane ka rukom sumar banele persya ya ki babun ki jingpang Menteri Ketenat Karep Karyang ke Sorkar Pedeng Narendra Singh Tomar sasisian ula kerpat ginong rep ban penkut no ya kejing ki jongki namar kejing kieu jongki bayo e kejing pang COVID-19 Habakran ni kinong thok kubor ha New Delhi hinen kesngi Narendra Singh Tomar ulong bak Sorkar ka kloy ban yakren bat kinong rep ki beki hajan ki jaka khapot jong ka Delhi Menteri ulong babon ki seng jong kinong rep ki start pude benia ekayo kokot bat ki brio baper ki kershan ki bil karep karyang hendrai ulong pat badan katto kane ki ba persya ki ni ki bil ule tho bak sarkar kala penlong ya khatwe sien ki jingya kren bat kinong rep bayaki ulong bak sarkar kalong ka bakloy ban pensyai ya ki jing sngo artatien syapang ki laiteli ki bil ki bathamai ki bedai bat ka kamrep Hashwa ban penkot ka kubora ka nega step sa sisien gimat bakongsan. Ka India kalala ban ai tikaya da nega jingpang COVID-19 da palat shipho klor teli hadu menta. Ha West Bengal hinyo pun reo point iwe hinreo na kashispa kinong tap vote kilapoi ban tap vote henin kasngi. Bat ka Sorkar Meghalaya kala penthamai ki kendon bedai bat ka jingrong siya ka jela naga daw ka jingpang COVID-19. Bat katto ka kubor kalakot akan nega step ka Palawan Chapi na All India Radio Shillong. Ngipin kan mau ipi ginong ngap baha kapor prabajeng neso baga Delhi Station na kabenta ka kubor ha kaktin Hindi ka banbot ka kubor ha kaktin Pareng ha kapor Prashteng. Ngipin kan mau ipi ginong ngap baha kapor kendai baje na kanega station pinyo ka kubor na katanch te lamingi ha kaktin Pareng. Kapor mentakal ajanda partat praduna san minute.